trei baroh na phi, phi la don mobile phone. Te ngin ïa leit, lada phi don Android phone, phi don ba don Android, phi don ba don ka iPhone, sai ne. Ki leit ha kane ka, ki iPhones ki leit ha ka App Store, ki Android phones ki leit ha ka Play Store. Te hangto phi download ïa kawei kaba kyrteng News on Air app. Ka News on Air. Mo, phi type bai News on Air, sa download, ka dei free. Lada phi download ïa kato, phi ïa sngew, phi da peit hangto, phi leit wei i sa hap ai jied ka language, English. Te phi si i kiba long don ba jyrngam, don ba maroon, ba long ka TV, ba long mih radio. Phi khñiot ïa ki ba long mih radio, ba jyrngam hajrong. Kin sa mih ter baroh khoit ha kato ka phone, kin mih kine ki kyrteng jong ki, in alphabetical order, ki kyrteng jong ki states jong ka ri India baroh kawei. Te phin da hiar sharum, phin sa lap Meghalaya. Lada phi lap Meghalaya hangto, phin sa lap ki don saw ne san tylli ki stations jong ka All India Radio. Tang shu khñiot hangto tak na iwei station jong ka Shillong, jong ka NES, jong ka Jowai, jong ka Tura, jong ka FM jong phi. Te lada phi khñiot hangto tak, ïohsngew ïa ka program radio. Hangto hi ka app. Stations ba lah ban ïohsngew, ka beauty jong kane ka app ka long ba lah ban ïohsngew ym dei tang ha ri India, ïohsngew ha ka pyrthei baroh kawei. Ha ka pyrthei baroh kawei. Ïa kine ki program kiei kiei ba ngi na kane ka ri jong ngi, na ka shnong jong ngi, na ka jylla jong ngi ruh ki lah ban sngap shabar shabar. Ïohsngew, sngewthuh. Kata dei ka News on Air app. Te phi shu don em ha kine ki mobile phone, phi tang shu peit ïa ba thoh FM. Ïa tip ha FM, ne ym dei. Te ki FM ruh ka kham shai shuh shuh ban ïa ka medium wave. Te une ba don mynta kine ki program Nongstoiñ kiba phi ïohsngew ha medium wave, radio transistor. Ki lah pat suki suki, nga tharai naduh lashai, naduh ne. Mynta shi haduh 5 baje tharai, te hadien na 5 baje shaneng pat ngi la ïohsngew lang hapoh medium wave ruh, phin da sngap program Nongstoiñ phin ïohsngew. Phin da sngap ha u FM une uba thymmai mynta. Une mynta ngi ïa shong, une u Prime Minister jong ngi u inaugurate mynne. Ïa ngi ïoh kane ka station Nongstoiñ bad kiwei kiwei ki station hapoh ri India kumba 91 tylli. 91 tylli ki FM 100 watts transmitters ha bun ha kylleng ka ri India ngi ïoh. Te kawei na kita hangne ha Meghalaya ngi ïoh hapoh Williamnagar bad hapoh Nongstoiñ hangne ha shnong jong phi. Ïohsngew, ïohsngew kumne ne? Ïohsngew kti ke? Te kata dei kawei. And then ha kita ki mobile, phi ong mynta pat FM, da phi tune ha FM ha ka mobile lane ha kano kano ka kynja machine ba don FM. Phin da tune, phin hap tune pat em ïa uno uno number, lada phim tune number phin ym ïohsngew ïa ka Nongstoiñ. Ne ym dei? Te phi hap tune ïa u 100.1 megahertz. Wei kano? 100.1. Good, 100.1 ni. 100.1. Megahertz. 100.1 megahertz. Mo? Jong ka Nongstoiñ station. Bad kata